Tonga aingu yo Blei ba hagini gisngi pat menta gisngi ngan wanra biang ia gini gejing hikai kebangan sedang temai daga weipat gejing hikai hagini gisngi bat nga aingu yo Blei ba kitu gejing hikai baro ki bangila dep nganget hadu kutu ke voice ke besispa kendai pau kala long ke Jingpynkyntiew ke bekrau ke brio bat kalong ke aka ke ba sngongu yo Blei ban perkhat bau Blei udan ke spa ke bekrau ia ke ban ai shengi namar ke ketien jong Blei ke dei ke Jingpynkyntiew ke bekrau ia ke jing im jong brio ke kwa pin ken koreka ke kwa pin snap le jingmat bat namar bangi upload ika po ke YouTube mana ke por nganget kan long ke Jingpynkyntiew fi bepini ai pet ye snap namar kidan ke jing hikai ke bangi hikai hangne mana ke por kidei ki bakhamdan kam hadu kata ye ge jinglong mensim jengi lani ge jinglong jing em jengi ge bamala ge sngi shwai ge bangan ai ge ni ge jing hikai ke ba sada ke weipat ke bathmai menta ge sngi singan shimbyang ge ni ge kabu ban penkin mau shafi baro ge baju snap ba ngakwa ban pen bana biang shafi ba nadu kenika Thursday ke bamot nadu menta ge sngi ge ni ge sauterik Jong benai Februari ngala peli biang ia ke counseling center hang tai mau khar persyak jong kutu ke mau por office nadu ke por khat we bije du ke por san bije san shiteng janme bat ngan peli no tang shisen shitayo kata kalong ha ke sngi Thursday sngi palai tang shisen shitayo bat nganget kitu ki bekwa ban wani kendu ban yo ke jing selok ban yo ke jing duai ke bekerpang Fila finwani kendu yang hangtu apa ke office apa ke counseling center ke badan tu ke building ke besejrong ba syaga mala ke besejrong amot benong bat ngada kwa ba kalau ke jingker khu fi bat nginget Blei un ker khu fi lembaga ni ke jing hikai ngan hikai fi menda ke sngi ya ke wei pat ke jing hikai ka banga sngokumen ban ong lepai fi banga aingu yu Blei ya ke ni ke jing hikai kaba Blei uai haga dot nut jonga gini gitayo bat kata ke jingi kai ke bangan keren shifi hoit ke long ka besuk ke long ka ba long simple ada ngabu da ke ketien henry ke de ke wain ke jingi kai ke bedon kampalat haga jingi ai nanti jingi baru Blei haga ni ke pertai bat kata ke jingi kai ke bangadon ban sedang mendaga sengingan ai kertengi ka Jingpynkyntiew jong Blei Kwa pin sengap ai kita ketien ka Jingpynkyntiew jong Blei hagi ni ke voice ke besispa kendai po wei ngan sedang ia gini ke jing hikai da ka banga ai kerteng biang ia gini ke jing hikai ke Jingpynkyntiew ke jong Blei sing ini keren jai hagi ni ke jing keren bat ngada kwa ruba kan long ke Jingpynkyntiew fi haba fi sengap ia gini ke jing hikai namar gini ke jing hikai ke bangan keren shipi siapa ke Jingpynkyntiew jong Blei ngan ai fi ki nongrim ki badan kamba nagani ke Bible bafino i kumno Blei un Kyntiew fi haga jing em jong fi ke bamala ke sngi fi i shwai ke bangan sedang ni gini ngan ai fi katu kat ni teliki kintien nani ke jing lamprang ki badan kam le si kham jurong ru nama ngakwa banganum syukur ki ban keren ia kini ke jing keren jong ameta ke sngi fi i haga Bible Blei keren bahashibon syapang gini tapi pulih ke Bible Blei keren bahashibon ni gini khambun sien ngi tip banaga Bible Blei de bukwa buram dei bangin Kyntiew yo Blei tang yo Blei hingi ban Kyntiew ke taga dei ke nongrim ke badai bangi dei ia ke ban Kyntiew yo Blei kwa ia ke bangin Kyntiew u bangin mani u bangin pen kraw u ngin ai buram tang u dei Blei bukwa buram dei tang yo Blei hi badai ban ai buram mdan man ai buram yo brio bat ngakwa nganong ifia gani ko pa wali ju ai buram igi brio palat kadai ke besneu Blei kwa ingi bangin ai buram tang yo Blei ba pinda pudi ha ka Bible Blei ong ngangalong Blei u bakwa buram yala ka jong ka buram ngano mi share bat ki way pat lemne bat ki Blei tau utau de try
Bat ngakwa nganong ifi de pulia ga Bible pinyo ibo Blei Ukraine borbor. Ban naki brio ga jong nanga na pi. Blei kwa bangin ai buram yo bangin kintiu yo Blei haga jing ya den tiga jong iga ba malai ga singin rei walik let ru ya ga ni ga jing shisha. Bangan pen ifi na ga Bible. Bahaga Bible Blei Ukraine shibun baha shapang ka Jingpynkyntiew ya ga brio ga jong. Blei ublei ubabaha. Blei ubakraw. Blei ubam tiang ban kintiw ye kibriyo kibo ide ban kintiw naga taga dawngan ong lupa i fiya gini gapor ba pin kemen wali shep tiang ya no ye kibriyo wali shep tiang ye ki ege ba jas taw dong jopi da fi yaat ba unu Blei da fi shakri unu Blei na kwa pin sngo kemen no pa ba bi sngo gini gijingi kai namar lada Blei hi umut ban kintiw ye pi mdan brio bala ban penhiar fi lada Blei hi umut ye kaban le ye ga jing jong fi ya kaban penan buram pim mdan manu bala ban penja buram fi mdan manu bala ban le sneu fi mdan manu ka Bible ka keren shai kata kitab Samuel lebih pulih ka Bible kong ye kita ki penan buram ngai ye kita ngan penan buram bala da Blei penan buram mdan manu bala ban penja buram bala da Blei kintiu mdan manu bala ban peniar pan yeki naga daw habang keren ni kene kemen kata ban ong ipi kadai ka kemen ban tip bau Blei ubangi syakri uday Blei ubam kwa bangin saajo ni bangin sulong kumjo ni ne ajo kata kadai ka ba kabas ngol tenat palat dapin syakri Blei lada kani ka jing syakri Blei kadai ka bagi sulong kumjo su saajo su ne ajo sulong bet kumjo ngani thoi pi kata ka jing syakri Blei kadai kata ka jing ya nanti jingi kata ka jing jingi kadai ka balang boring ka bathat ka bangya ka batai kadai ka bam ngol tenat ngan ong finrai walit klet kalong ka ek ka ba kemen kalong ka ek ka ba sngo bang ban ya ban unu Blei ban syakri unu Blei namar ngayo ibo Blei haga Bible ukular ya ka ba kintiw ye kibriyo ki ba ya ban Blei ban kwa setia banga ban mapingin shongajo ngin saajo ngin long bet kumjo ai kum pinang jrong kerta pinang he pinang san kum taru pinang jrong pinang he nang san haki eki jingem lada pisngo tho tangan pen pi kendiat na ni Bible kum ka jing sedang ni ka jing keren ngan pen fi kum bang lada ong bau Blei ukular shibun bah nak ni Bible bau kwa ban Jingpynkyntiew ye kibriyo ki bashakriyo try nak taga ngan pen fi ki khot Bible ngan pen fi na kitien ka jong Blei bau Blei udah kular fina puli ni fin lap ningkong na testament ke berim kita kadai na sam ke bakandai puwei lada fi puli na sam ke bakandai puwei singap ngan puli ke sam ke bakandai puwei kadai ke sam ke ba ni sngal tenat ban puli ka hagani ke sam ke bakandai puwei da fi puli na ke khat ke bakhat sau ngan puli da khat ke bakhat nrio ka ong ini ki kitien namarba ulabu ya laga jing ya hanga nama ketangan pen emu da singap hawang ngan kintiw syajrong yu fi kata kadai ka Blei Quran hagani ka Bible kata kadai ka jingkular jong Blei wang na marba ula itu ya ka keteng ka jong ha un khat kerpat ya ngaru ngan pai kitin yu haga jenjar ngan long lembat yu ngan pelat yu ngan penan buram ru yu ngan pen honi udah ka beslam kerta ngan pen yu ya la ka jing penem fi namar ba ulabu ia laga jing janga ka Bible ka awang ni namar ba pilabu ika jing au Blei ba uang kumno ngan pen ka banding kong Blei uang ngan pen fi ka Jingpynkyntiew kamuan chua da ka bo Jingpynkyntiew baik untuk ka Jingpynkyntiew ka wan da ka jing pen ningko mas ngutna ladangan keren ni kata lesen sekeren jadi ni kita rengen Jingpyn ni khat ba khat sawang ni ba ka Jingpynkyntiew ka wan chua ka jing pen kamuan chua ka Jingpynkyntiew dan ki beliau ki berkuat bahawa Blei kintiw ki ada ki klaim tre ban pai jo Blei ki klaim tre ban kelak ka bomot ki klaim tre ban syakri Blei klaim tre ban mat kum ban mod ban kapat iki la ni bikin long ki khon ka jong Blei la da pi klaim yo ya ka Jingpynkyntiew ka nomwan fi dai na ka daw Blei yang ni ulang balance ukuran ni ni wow na marba ula bu i ka jing nga na makatangan pen emu ka banding kong Blei un pen Pika Jingpynkyntiew kadai ka bakraw tamay ka Jingpynkyntiew jong brio bat ndaw la pen uang kumlo ngan kintiw syajrong yu
fi kata ka de jing long jong Blei tiang Blei long never su Blei long insecure Blei wel is nou enge pen kam lik de ktem Blei snau do buram snau do nong snau tiang ru la ne long insecure la dau kentio you know but kata ka de do no jong Blei wang na marba pila bu i jing e hanga na markata ngan ken pen pi but mdai tang ta ngan ken tiu je jrong ipi but na marba pila itu ye ke kerteng ge junga pin khot ker pat ye nga ngarugan pai ktien pi ha ge jing jin jar long lemba pi ngan pelat ye pi but ngan penan buram pi ang ni dan arteli ni ktien ge bong ngan ken tiu je jrong but ka wai ktien ni ka wang ngan pendan buram ye pi ang akwa bangan yo EV bapin nang ni gini giktian bapin ngolong la banau na kumoi pin yo men siam pin ngo bang man sikri no Blei pin ya chkhmat pinum shakting gi jing e pinum perkhat gi brio pinum perkhat gi ni ga gi jing ja tok fi ga bi kan do menta la pi tip ni gi jing kular Blei kadai bo Blei kular ban kan tiu kular ban penan buram kata kadai giktian ka bang ngot nat ga Bible la sila dengan sipen ni pi pet bo Blei mut ban kan tiu you Joseph upeniaji usibon rei ndakala dega porbo Blei kantiu Joseph manobalan penia harino way ha Egypt umrau najil na kakabindi usay uban penlong ubriu uba klitam light no paru ba ulong nongsen share ge Egypt barakaway filapan mudur utaw de Blei uba haba ngila itho yu haba ngila iet yu haba ngila shakri yu Blei wang ngan kantiu shijrong bat ngan penan buram bat hiu udah kantiu shishayu Joseph shijrong bat udah long shishayu nongsen share ba klitam bat hiu ige nuksa ka ba im na ka Bible people is show shadien na ka Bible pilap yo ye ka wai ka kantai ka ta ka dai ka khon swet kaba siya le si klem ka pa ndrei Blei haba umut ban kantiu ye ka people na ka kitab Esther na imam yang na ka na kitab Esther finlap ye ka Esther ka dai ka khon swet ndrei hadien Blei kantiu ka lang ka ma dai but dai maka ka ba shong khli ba dai maka ka ba plat ye million giju nakata daw da fishakri Blei wali klet e kata ba Blei ubesngot nat ban kentiu Blei ubesngo bang ban kentiu i gebrio Blei sngot nat i gebrio begin shong sajo Blei kwa i gebrio begin long sa kumjo Blei kwa i kata Blei kwa i ka ban kentiu i gebrio kata ka de jing kwa ka jo Blei de pipune na Bible pilap yo David ude tang nong up lang brat de kuna up lang brat ubaka yeng brat ka wai ka klem ito haba jits em yo ki klem khan right nda haba Blei umut ban kentiu yu David aga ya ga jong Blei dan mano bala ban penhiar yu David Blei un kentiu kan wan ga jing bisni kan wan ga jing le persan rei pinumla dan Saul dan Eliab dan Shama ki bala ban le persha yu David na marhaba ga jing kentiu ga wan no Blei dan bala ban penhiar yu badai na kita daw nga duai ga ni ga sngi ba ga ni ga jing kren jonga ga ni ga bang comment pala na bang kren na mga yu ina ga Bible Blei kentiu Daniel ha Babylon na ga jaka jo ga jing law mrao kentiu ubun law kunjan nong sin sharo ba kli apa gari Babylon bila bin mud dori kata Blei kentiu Shadrach Meshach pada Abednego nabi pulin ga Bible pi ibu Blei ulaban kentiu Gabriel ulaban say ga Rahab ga nuti ulaban say ga Ruth Gabriel ko bala yap lop kan nong way ba bana Moab ba kan net siapa Bethlehem ba kan nong try ga tu ga link ha ba kan kendo baru Gabriel ubah ga shongkha shongman kabala du ga shongkha shongman kabala laban no kabala dai ban shong marway kum go wido la ni ga ta tay yap lok bat ngan ni thu pin rei people in ga Bible ha ba ga ya ga linti ga jong Blei ba ba ga yang baru Blei ha ba ga im ga jing im ga ba dai ga tin ga jong Blei fi ya ba Blei umur ban kinti wi ka upani kindo pen ban baru Boas ka kalalong kanong ka try ga tu ga lingka ga dai makapan ban ga badon buram tam bat naka Blei upen mi yo Jesus Christ ga do bat na kwangan ong fi utaw de Blei da bi shakri Blei bi de bin snot ho bahai ni ki bang kren na ga singi na ga daw shwai ga bang niya japrangan pen ipi ki nongrim na ga Bible let's say ha ga ni ga jingkren jonga ga pat pen shibun ye gi nongrim ngin si betang ni ga jingi ka shidin rei ngan kren shwai ga ni ba Blei ubesngot nat ban kentiu gi brio walet shaptien ngan ong biang ida ktien ban la keteng bang kren ngan ong ida ktien wat let perkhat dia la jong ke jing emba pin sajo Blei un penlong ifi lada fi ya ni ban shekri ngan sepen ifi kum no fin le pin poi shek Jingpynkyntiew ke jong Blei
But chuai ke tangi ni pet chua na ke Bible ke jingkular ke jong Blei ia ke Jingpynkyntiew ngala puli fi ke sam ke bakandai buai ngala pen i fi ke brio na ke Bible bo Blei pi pet na ke Bible Blei ia ke Mary ke taisati bakan kam kwa yo Jisu mo aga do but ngani tu pi apun no men si me khoi yo Blei jet ike ngada ngasai snotanat ike tu ke sam ke beshispa khat lai ki nong tho gyong ba ke sam ke beshispa khat lai ke shekhmat nang tu shisa spa khat lai hadu shispa khat pra don ki nong tho ki baong ba ke ni ke sam ke bo Jisu shat pule lesin adu ke sam ke beshispa khat lai hadu ke sam ke beshispa khat pra u Jisu Christ u jupule ka ngam tip adu kat no ka long ka ba dain re ngayo ina ki nong tho ki bobon ki ong bo Jisu u jurwai sam but habo ruai sam u pule ke sam beshispa khat lai singap ngan pule ni ngase sngotunat igni ka ong kumne tangan pule ka lanang ko beshispa khat lai ni du khat bening kong hadu du khat ka bakhandai ka mat brok away kade ka way na ki favorite sam ki janga ki banga se sngotunat ki banga da ngada snow ngu yu Blei igni pe yu ong kumno to yero yu try ko pi ki shakri try to yero igi kirteng try long bala kir khui ki kirteng try na du menta bat hala kerta na du ko ba mi ki sni do ko ba sep jongka ki kirteng try kalong ko ba dei ban yero utray long ba hajrong khli ki jat ben riu baro bat ka buram jong khli ki benen u ei u bakum utray u Blei jingi u bashang shijrong u ba penrit ila di ka ban khmi ga beneng ki khindau singapa u ei u bakum u Blei jingi uba shong shabneng shidrong ubam day de ban pet kindiat ru yegni ke kindau uba wat kat yega beneng u haban da pen red ila de ba un pet yeka wat kat yega jing kraw jong beneng hadu ka tau de Blei jing uba kraw hare pet ka Bible ko kum no wa uba pen red ila de yega ban kmi yega beneng ke kindau uba ra yo ba duk na la ke kindau u kun kiu yo barang li na ke tlius ba un yo bu yu rinkat bagi ba kraw ba tri rinkat bagi ba kraw ba tri ki brio jong u ken uba pen long yega ki bakan don la yang bakan lang ka keme ka ba kemen Jong ki khon to yero yo try bale pim puli bun sene ni ke sam ba shis pa khat lai bale pim net ye ni ke sam ka ba shis pa khat lai da fidan ka jing long ka ba long khon sweat da fidan ka jaka ka ba samar we da fidan ka jaka ba yo iba ka jing im dopi fi khon pi le bi struggle ki bu bon ki ek bale pim yo i ne pet ba na ka Bible ka dei shi shan em ne ba Blei Continue barang li na ka tleus ba fi yo i Blei Continue ka esta ka khon sweat u Blei Continue debit u bala shakan ta Continue ki tu ki breu Continue Moses u bala shubret u Blei la ban Continue you Moses ngani tu pi bola shu penlat sha shawa la tu tap ka shang la tu plan hare kilinti ki jong Blei habo mut ban Continue you ngani tu pi dan bala ban pen her pat e ki brio ki jong Blei na ka ta daw nga se sngot nat e ni ka Bible haba nga puli ka ni ka pen commanding nga ngayo i wat ya la ka jong ka jing em bo Blei klempen sa jo ngayo i bo Blei usdang ban Continue sedang ban ker khu sedang ban le ki kraw ka jing em fi de na ka daw ka pen commanding nga nom tat bangan yalap nga nom tat bangan kren nganom tat bangan duai ke brio nganom tat bangan shakri ke brio nganom tat ye ke met ye ke yong nganom salia na mga yo i bo Blei klemben sa ju de Blei wo kraw Blei wo dan bor nga kwa ngan yai le ke bo Blei ong na mga tip bo Blei de bo Continue un Continue ngi ba ka ba khat do ben yo i nang ila dap ye ke ni ke prte un Continue ngi re ka ba khat do un Continue na ngi mangin yo shong ma u shebeneng kata ka de ke jinglong jong Blei kwa ngi bangin wali shakri yo Blei pi kwa tang ke Jingpynkyntiew ba ka ni ka pertai re ha ka ni ka pertai finyo i ka Jingpynkyntiew ba finyo ro i ka Jingpynkyntiew ko ba shibneng tong ini pet i ka ni ka jingkular ka jong Blei ko mga ladep ong hi ka jingkular ka jong Blei i ka Jingpynkyntiew ki dan shibon na ka Bible ngala shukun i fi kendiat na kitin ke jotra nga ngat nat ru i ke tu ke baong Jisu na ke gospel ke jong Yohanes kala nang ko bakhatar tangi ni puli ke gospel ke jong Yohanes kala nang ko bakhatar fiti buong ko no Jisu kala nang ko bakhatar sngap ngan puli na ke khat ke ba pun riwang lada unu ru un shakri nga sngaba lada unu ru un shakri nga to ai ba un buat nga kabamat da fi shakri o Blei finhap buat shuayo Jesus Christ but la da fi buat yo Jisu da ka donot baro uong no shaka bangadan mga hantaru shakri jonga unlang kamot habau Jisu da na beneng ngirungin dalang bat habne handai uong pat kumne la da ununuru ushakri te yanga kamot hagani go pertai la da ununuru ushakri te yanga ukpa jonga un pendan nam yu kani kitien pendan nam haka kitien English kong my father will honor him
ukpa jonga un pendan buram yu fi nda pendan buram do Blei angas ngotenat ikatakitin nda pendan buram do Blei ndan balak ban penca buram bat ngakwa ngan pen I fi ia ke Jingpynkyntiew ke jong Blei habau Blei Kyntiew ukular shibon bat habau Blei ula kular un pendep ikata lada no umut ban syakri nga oh Jesus ayun buat chwa nga bat lada buat yang haga jaka ka bangadon mga urundan bat him laban muddur bau ong ini kitien lada no syakri shishay nga ukpa janga mdai Jesus ban Kyntiew Henry Blei ukpa ubabeneng un pendan nam kitien kesiga un pendan nam haga kitien English ka ong he will honor him kamat Blei un pendan buram tu brio na kata daw da fitip ini ke jingkular da sifin sngotenat Blei da pulih ke kitab sam Blei udah keren ni kata udah keren ru igi brio kiba le meng le sarang pulih na ke kitab sam kelenang ko benyo fusan tongan pulih wang kumno sengap wang ada khat ke ba lenang menyo fusan ke khat ke ba ar wang ke sam habangan syam ke por ke bangala bu ngan bishar bet ngajus ngotenat itin walit chep tiang ke pia ke por ke be ya ne baru Blei syakri Blei yang baru Blei ya baru Blei wat la da ikum dan wat la da fi ikam ipoishin shunuru ya ne namar Blei wang ha ke khat ke ba ar habangan syam ke por ke bangala bu ngan bishar bet nda Blei udah bishar bet wala gi brio gi pressang pani fi wala gi brio gi le gi jaj gi jaj wala do setan plan ge besni fi unom la nama nda kala de ge por ge bo Blei ula bu na ge benta jong fi un bishar bet nga jis ngotonat ye ge ge tien pe wa gumno ke khendau bat baro ki besang ka ge la prano ngala pani yang mangai gi rishat jong ka kepercayai kan peragi iki berpikir men nak ni kepercayai kanum numne kanum long dan ki brio bi ko magrius pa bila le lot ke jaj pejaj bam sap kamai ngani tu bi le lot ke Kyntiew yo lot ke baro ke jingem drai kepercayai kan pra ngakwa vinyo itu kitin kan pra ko si kan pra kan jat kanum ne ndrai wang ngan peniang mangai ki research jongka balu wang no ngala ong ye ki ba meng ngala kren ye ki ba meng wat le meng bat ia ke baman wat Kyntiew ya gereng wat let Kyntiew ya gereng yo brio pop yo brio bole he wat let kren meng ong Blei wat Kyntiew je jrong ya gereng wat kren bat gerendang ke be ong ke kitien ke jong try balai nama mdai na mingi lemni na sep ngi lemni na shathi ba kawan ke Jingpynkyntiew kemen ni gini dikhat mdai na mingi mdai na sep ngi mdai na shathi mdai na shathi ba kawan ke Jingpynkyntiew ba bi kong Blei ulong nong bishar upeniar yo way Kyntiew yo way pat ulaban Kyntiew ne bukan nesa brio ubam syakri Blei ulataban Kyntiew yo ne bukan nesa bon long kunjas im ubakrau po pertai berakawai ladau Blei ulaban Kyntiew ne bukan nesa unum laban Kyntiew yo ngabe de pi habang yat pada Blei nak takadau what ju shong ha ka jaka ka ba pi perkhat ba pinju sajo pinju longkum jo pinju ne jo tip ye jingkular ke jong Blei tamba pi haban sngot guru ye ki katu kan ye nongrim ki badan kam tam kum no binu ye ke Jingpynkyntiew ke jing em hoi meta ke singin empat pen ko mangala dep ong dengan pen shua bau Blei ukwa ye ka ban Kyntiew ye ke jing em ko jing Blei ong tu sama nyau pesan nak de khat ke man riu wang wat let mut bagawan na mingi na sep ngi ndai ke Jingpynkyntiew ko wan no Blei tongan pen fi ngap ngan pen fi kendial habang ngakren ye ke Jingpynkyntiew moye ke ke Jingpynkyntiew ke jong Blei ke jing im ke jingi bangi syakri utrai fitip ne pia ban tip Kyntiew ye ke ka baning kong abo Blei Kyntiew ke jinglau mensem pihak bandan ke jinglau mensem ke balong rang ba Kyntiew ke jinglau mensem ma Blei fi Kyntiew yu brio fi ngasy ong berabor habo Blei Kyntiew Joseph klem Kyntiew ko po budap khat prasnem udap arpus nem budap arpusan snem ke Jingpynkyntiew ko wan ndaw ladap lighthouse nem balai udap lighthouse nem ko wan ke Jingpynkyntiew nama dei hadu ba undal khams no tho ba ye ke jinglong jingem ndaw la ban kit ke Jingpynkyntiew nama gidan ke brio ndaw Blei Kyntiew ke por ke bampat biang bat agwai Kyntien laban ang ndah ba ke jinglong men sim kampat long pinyu inda ka wan ke Jingpyntyw ko jong Blei ngai tu Blei mde bo bi bo Kyntiew yo brio kumta Blei Kyntiew yo brio kat kum ke jingsan jong ke jinglong men sim
ke chau nak ta dau habang kren ke Jingpynkyntiew pia ban te bu Blei un Kyntiew shuai ke jinglong men sem bat ka ba ar un Kyntiew ke jing shampang ye ke jing sngal tho ka ba kham janai ha ke jinglong jing em ke jong pi nang ta ndau la Kyntiew ke ni fini un Kyntiew pi ha ka buram un pendan buram ko ma ong Kyntiew pendan buram fi bat ndau Blei la Kyntiew pi ke buram phim kwa buram shu nama nda haba pila ula Kyntiew Blei ye ke jinglong men sem ngakwa pin da bat bai tai kitien nda haba ke jinglang men sem jong fi kala kio pila sha yo Blei pitip ila de pide ki ai but Blei de u ai but pila snutho ila de ba pim ler pim long entre de ke Jingpynkyntiew jong Blei but nda ba Blei upendan buram me fi pinum dan jing sarong pinum baklang ta pinum le klumar pinum kop ke jing sarong ke num yo setan num yo but nei mata kada ba ngkrene ke Jingpynkyntiew ke jong Blei Kyntiew sho ke jinglang men sem Kyntiew ke jing snutho ke jing shampang Kyntiew brio ha ke buram ke jao but Kyntiew wala ke yo ke katru kata ka de ke bang kwang anang fi wala iklet Blei Kyntiew pi ke yo ke katru but abo Blei Kyntiew ke yo ke kat nda haba pila kiu ke jinglang men sem pinum be ke spa pinum iet pisa pinum benot ban aish ke kamu Blei pinum benot ban yarap ke brio ke beduk ke bejenjar kata ka de ke jinglang ko besisha ka abo Blei Kyntiew yo brio but de ne kata ka daw ngan ong fi sa ka we abo Blei Kyntiew yo brio Kyntiew ke buram Kyntiew ke yo ke kat Kyntiew ke jingkat jingkia fini you Blei Kyntiew yo brio ke jingkat jingkia ro kata ka de ke jing shikri Blei ke snatanan abo Blei Kyntiew ke brio Kyntiew lang kini ke liang bara Kyntiew ke jing lawan sem Kyntiew ke jing shampang ke jing snatho Kyntiew yo brio ke buram ke bo Blei un bo Kyntiew ke yo ke kat balun Kyntiew yo tu brio ha ke jingkat jingkia ro kata kan ke de ke Jingpynkyntiew ke bo Blei ukwa ban Kyntiew ye ke jing em jing teng teng ni perkhat ba ke Jingpynkyntiew jong Blei ke de tamanya yo pisa ban ye rius pa ba dan ke behikai be kum ta tang kita ke prosperity bengin si prosper be ha ke liang jong ke yo ke kat ke pisa tengka ban ni tiet ki kali ke beram ban ye tai ki yen ke be ima ban ye ya akni ke pertai ban ye riam hadu bala ima ban nga wali mut kum ta kata kam dei nga khwang anong fi wat ke Bible ko ang wat Solomon ke buram jong u sim la kup kum wai na kini nga khwang anong fi wat Solomon u khlem phong ke jan ke bahadu kata nama Blei nda haba Blei ula Kyntiew ki brio ki bala san ke jinglang men sem kim kwa shu ban le ke bapalat ha ke jing em na kata daw nga da pen shai bai fi abang krene ke Jingpynkyntiew wala mut tangi ke pisa wala mut ba pin shu yang sengap angan oi pim dei bu Blei Kyntiew pi tang ha ke ba pin shu la ban yo bor kan mau Blei Kyntiew pi ke bor wali baklai kita Blei Kyntiew pi ke bor ke ikhtiar un IP ke authority kamot ke ikhtiar ke babila ye ke ban le ai hagini ke pertain re walit let don ki brio ki bakwa ban shu bor ba ban yo spa kata ka de jingkwa ke ba kincha pertai kata ka de Jingpynkyntiew ke ba wan ke bor jingdomru are kan mau ha ba Blei Kyntiew Kyntiew tang ke spa ban ke bor Blei Kyntiew ningkong ke jinglaw men sem ye ke jing shampang ye ke jinglaw rang ba ba ban Kyntiew u ke buram Kyntiew ke yo ke kat Kyntiew ke jingkat jingkia kata ka de Jingpynkyntiew ke ba shisha ke jong Blei to ngakwa mentai ke singi ngan pen e fi singapa ye ke we ke ktien ngakwa bangan shong ang ni kendiat lese mong kendiat kambon ngan kran ni ganiru nomor kade ke we nda ke bang ngakwa ngan pen e fi kanong nomor ba shwa bangan kran ni ke Jingpynkyntiew ngakwa ba pen yo ye ke ni ke jing shai kanong ba pinum bakla ha ke jing identity fi fi na pulin ke Bible fi na pulin ngan ke ktien ke jong Blei fin la ngan bu ni ke ktien se ba pin shai ngan puli fi naga kitab nong bishar kalanang kaba arpu ar lesingin si puli gini nganum puli lot ngan syukuran namar bayok Islam reke ai ka bang kwa ngan ong fi gini ko por nga bahai gini ngan bu kawai ka nong rim gini ko por das nga bahai ta ktien ngan ong kami ngalakran ba Blei ude bu kwa ye ga Jingpynkyntiew ukwa ban Kyntiew fi de Blei bu kular ngala puli fi ga jingkular ula Kyntiew ru igi brio ngalapan iru habo Blei Kyntiew fi gitu giruko hari ka jingkren ka bang kwa nganda kren bahai fi gini ko por gede wat ye ka Jingpynkyntiew joki brio kata ka de ka bang kwa kan ong fi nganda ai de ka warning ye fi gini ko por wat ye ka Jingpynkyntiew joki brio bunsin ki brio ngayo I ki ngop de hangta ngi bakla bat ngi ibu saitanu yo ye brio de hangta bangi wat palat ya ke Jingpynkyntiew jongki brio
But ngada kwa bakani ke ketian kan long ke jing maham fi namat nang hikai ki nongrim ye ke jing Jingpynkyntiew ke jong Blei finio asishai ke Jingpynkyntiew harai nrei shwai ke ta ngan bu de ke ketian ke ban long kum kunja speed breaker apabila nya kali kum to nda apabila penher pila snobang ke sarkar ke hathau no do tu speed breaker mo tu ba at asura ban le yu bau driver ude ban tip ba u hap ban sange ban slow down ban pen suki kendiat ege kali nama balai ba unum su her klumar ngakwang anong fi teng kadan kam ki speed breaker gingem bat ngada tuai bo Blei un yarap fi ba kani ka mga krem de mga pendu mensim re ngakwa ban bu speed breaker ye jing hikai ge jonga ba pinum bakla ba kata kadai wat ye ge Jingpynkyntiew jong kibrio kata kadai ka ba dan kam palat nganda pen fi ge nuksa na ga bible في نابولينا كتاب نو بشار أما يعني كتاب جينكن ولي بكلاي كتاب جينكن نقلنا نكو بعرفو عار ودون ويس إيم بي في بولي يعني كبايبل دوس إيم وبجونكي مواب وبكتنو بالا nda haba ki khoni Israel ki wan shonga jan jong jaka jong u kila nang khami roi bani u udan ka jing shap tieng bayo ka ni ka jat ben riu ka kham roi ba ka job tma ba ka ring mrau ye u nakataka daw le kumno ngam sola mu dur ba nu brio ungejru ba ki prophet ki jong Blei ki bo Blei le say ga jat bi Israel ki don bor ban kir khu ban tim nakataka daw u khat yo way ne ki prophet aga bible u prophet jong jat bi Israel u ba ketengu balam sapule ma pi ga no bar fu an ngan chipin shai kin diat manga ndaw khat yo prophet balam u ong one ngakwa ba mo ngan khot ya me ba men wan men kren mo wang ne de pi puli wang ne wang men ngakrpat ya me tang ini puli ne kitab jingken nong ba ar bu ar ngan puli ne khot ben riu on ma ka ngakrpat ya me to wal men ta tu timinu pat ba na ka men ta jong ana ma ki kham khrau boring na toilet sing and la ya ka ban job no iki ban be no iki na ne gri na mga tip ba yau ta u ba men kir khu ma me ulong bala kir khu ba yau ta ba men tim ma me ulong bala tim ken fi kani jing pha jong balak sim yau balam u prophet ba un tim ge jat bin Israel ni tip shai ba u balam u tip shai ba gade ge bakla gade ge bam day but gade ge ba sang man le gade ge bam day larangan keren ni kini bijrong anai ngakwa nganda pen shai fi tangang ni ngan pen kut ndagisni fi nda fi pej hang ni u balam kumu brio jong Blei prophet u tip te bani timi ge jat ben rio jong Blei kede ge bakla nda haba u balap u phakhat yo u balam ngani thu fi u phakhat ringkat bat ge pisa shibon ringkat bat kiksiar ge rupa shibon ndau fakhat u balam ula ban kentai tang ba upen samit iki duai khmat jong Blei u pano Blei ga jin shisha kham dei ban le kum ne nga kwa nga nong fi ni por la da dan no ko jing trwa ko jing kan tiu la banong ka ba wan na gibril ka ba wan trwa pisa fi nga yu idan chibon gibril gi ngop hang ne nga kwa nga nong fi wala le chi ga jing duai ga ba pi hap an siu pisa wala let chiga jaka duwai ga babi hapa na siyo pisa na mar kam dai gumta Blei kwa ingi bible ko ang fila yo aia ang jisu ga taktian but vi puli nang ni nda haba uni u balak u pa khat yo balam u wan ra bat pisa u wan ra bat jingdan jingyam u pa khat u tip u balam ba ga ga bakla ndre nda vi puli ang ni u balam u shong malaga mi u duai pensamit adu ar laisen u le gane baru Blei uang balai me ki brio ayu ki tu ki badan bat me Blei la kren balam ngam don por bangan kren lut igane Blei la kren Blei pengen pen i fi ba kadan nda haba ka wan gane ka e palat yu brio pet ni pulen ga khat ga khat lai singap ngan emak ngan ga khat ga khat san jong ke kitab jingken kala nang ka ba arfu artongan pulen ga khat ngan ong biang sisian naga kitab jingken gel nang ba arfu argar khat ba khat san jeneng tangini pule u balak u la phapat ye ki rang ba khambun bat igi ba khamdan buram bani kita ki wai fi ningkong u balam u job open samit iki u la bakla open samit Blei kulam sha nama khamdei bani timi ge jat bi Israel ndrei u balak u kulam chong thai
Uliak kumno, upapat dagi rangba kambon. Bat uparo dagi bakamdan buram. Bani kita gi benengko. Bat kilayawan pay hau balam ki ang hukum ni ang balak khul sipor. Ngakirpat ya me tu wat sha ru em da lele ban pen pep ya me ban wan shanga. Pet wang kumno. Namar ngan Jingpynkyntiew ya me shaga buram ga bakraw Bat yaki barok kat ki bamen onga ngan le namagatanga kirpat ya me. To wan do the timno ru ini gibriu na kabenta janga ubala mulai to ulang hagi shakri ubalak. Lada ubalak un ay nga garupa bagakser kar ban pendap ega yeng jang ngam la ban le palat ega kting try bo Blei janga ya ka ban le ega barit nega bakrauken ukentaj ega ni lada pipet ba ula le ega badai. Henry ngakerpat ifito sa mapiru ang ni mentagamit bangan yo tip utra unong ayu hanga fi ndala bunsin ubalam kalawan gani nama upha de gibriu bedan buram uan ra rengkat bagi spa bad uong gani gektian ke bangan snautenat bangan keren ni piang ni gedai ba uong namar ngan Jingpynkyntiew yo me sha ke buram ke bekrau fi ka Jingpynkyntiew gani gapor kadai ka ba ubalam uyo snau ba usiam ubadana ga authority ubala shisha ban Jingpynkyntiew uong ngan Jingpynkyntiew ya me sha ke buram ke bekrau fi kani kadai ka banga bu ipimentan wat ya ke Jingpynkyntiew jong kibriu ula bandai usiam ula bandai bekrau ula bandai officer he ula bandai beriuspa ula bandai kumno wat ya ke Jingpynkyntiew jong kibriu but pi puliang ni ka bible ko ngini kitian nda haba uong ngan Jingpynkyntiew ya me sha ke buram ke bekrau ka ka bamen ong ngan ne ngakwa nganong pi ubalam uang ngamla bangan ko ngu ini ba ong rei ule par kumni uang rei ngakirpan tu sa mapiru ni ula benut kalawan ke jing benut kalawan ke jing ikwa ula sedang kwa ya ke Jingpynkyntiew ko jong ubriu bat upen samit ikini bat uduai biang khmat jong Blei nda pi puli ke ni la da pim sngap ba binum sungto pengan pen i fi ni fi nda upen sa shimit uduai Blei uwan hau bala menmit sngapa Blei wan hau bala menmit uonga ladaki wan khat ya me kini gibriu to ke to let lem ru bat ki sngapa ma uang ladaki wan khat ulapen bor yo Blei la bon sin baru Blei ula dep yo iya ga dot not jo sngapa uang ni ladaki wan khat ya me kini gibriu to ke to let ru lem bat ki Henry pan ia kata kektian ia kebangan itu ya me ia kata hi menle ken fi hang ni ubalam ula kemen namar bau Blei ula sha ya ubalam bau nlek shau balak usiam jong kejait ben riu Moab ban tim me kejait ben Israel tang bau Blei wa ulek tang mangakwa ya me batang ike banga ong ike tamen keren pek bahaya kini kedekhat yo fi bakla na fi puli kini bun kisat keliru naga hang ni Blei pau menmit uong yo balam lek repi puli ke khat ka babut pet ni puli ke khat ka ba argo we ka ong kumne snap ka ong kumne u balam ula khidang step ula tejin alor ke kada jo ula lek lambat kita girang ba mo snap ba pinling ngo ang ni hang tai Blei mi menmit uong kelek ndau balam tejin ke kada ula lang bat kini gibriu ke bana mo pet pi puli ke khat ba ar punyo ka bible ko ong ka jing bitar Blei kala me namar ba ula lek bat u angel utra ula yang ele i wakalenti ula shongalor ke kada bat armut isekri jong ulam pi puli ang ni ke kada kayo iyo angel utra ba gu yang alenti bat udan bat uniu angel udan la white lam ka bu sai kiti udah mut ban peniap yo balam kamut kami ke jing bitar jong Blei ba ula don gibriu ke bakali nga balei habo Blei uong au balam minmit upau hau balam uong kelek balei hang nin dau balam ulet balei Blei pitar balei padu angel bat ba white lam ke ba meding ba udah mut ban peniap yo balam fi ngakwa ba pinyo i kata gajing shekri Blei lada fi nangi ke ni menta gisngi pinyo i Blei Jingpynkyntiew fi ngapa fi inga ong i fi mentan gani ko point jonga ka banga kren kadai ka banga ong wat e ka Jingpynkyntiew jong kibriu fi hang ni ka Jingpynkyntiew ka bawan hau balam hagani ka por ong usiam ubriu bam tip Blei wang u wan ngan Jingpynkyntiew me ka buram
But ubalam upen bori Blei ba unlet baru Blei uang kilet. But napi pulin da uang kilet kawan gejing bitar no Blei. Balai pite Blei bitar. Napi pek baha pi puli gini bro kawan nama ngam dan porcungan keren nama kadeng bejrong. Ngam kuangan keren palat na saupo wei saupo arminin. Nrek ega bang kuangan chupen kut ang ni gadai. Bak kejing let jong balam u Blei uladep yo I yakawai. Sengapa balai Blei bitar nan pensyaifi. Uyo I bau balam sengapa yo isu yanu habaulet. Kadok nuat jong ke jing mut jong ke jing temu jong barok ala dai ya katai ke jing Jingpynkyntiew ke jong balam. Ula adep yo ke spa ke pau but u balam ulet. Fi nda haba pikongu makna yo Blei. Da sengapa ya tegetian. Wat lada pikongu yo Blei. Ban let sha bo Blei pa. Lada ka motif jong fi. Lada ka jing temu jong pi kala ken riang na po ka jing let jong pi tang ka met ka dai ka ba ijli ka mat jong Blei nga kwa pin yo ba hai ta but balai ka briu ki shat ka li ne balai Blei upha andre balai Blei bitar pin lap ba Blei upha yo balam upha ba unlet ban kren be tangi ke ega ba Blei uang andre nda ha ba balam ulet imat chu ye ke eke eru namar ka do not jong u ka jing tmu jong u kam bet chu khmat jong Blei ka jing tmu jong u kala dai bet na kam ta ka Jingpynkyntiew jong brio let bet na kam ta ka spa ka po let nam ta ka buram khambun ni feel anta ni shakri u Blei iku mangi shakri andre ka jing tmu jong i ka dai ka pisa ka jing tmu jong i dai ka Jingpynkyntiew brio ka jing tmu ka jong i ka dai ka jing pau nam ka buram brio nga khwangan ong fi la da pi kwa baniat bat ka Jingpynsle la da pi kwa baniat bat ka jing khu jong Blei la da pi kwa baniat bat unu Blei pen bet ka jing tmu wat kwa buram wat kwa ka Jingpynkyntiew jong brio wat kwa ka eru namaru Blei on bitar wat la na ikumba ukongu Blei wat la da ikumba balam ukongu Blei andre haga donot uklem ko ngu shu yo Blei kala kendriang ke jingmot bat ke jing yo I bat dai na kata daw nga kwa ngan pen I fiang ni u Blei u bu daw kada hang ni fin lap ye proof ba u balam haba u Blei u pha daw angel u bat ka white lam u khangi u ge lenti ge bobon imat shu dan la matla ki khmat bagen jaman sim namar kala tap matla ka buram brio kala tap matla ka spa brio imat shu yo angel mudur u kada umrat u yo I ya ka bagen jaman sim u prophet jong Blei yo isu kata ka dai ka bangayo I hagini ki sni teng ki brio ki beret ki yo I ya ka eke bagen jaman sim kat ba teng ni ki nong yalam ngim imat shu namala tap da ka buram la tap da ka Jingpynkyntiew brio la tap da ka spa la tap da ka eke bagen jaman sim nga kwa kan ong fi hang ni umrat de u kada u yo I u angel u kendria u pilapin mudur ba nda u kendria ngam dan porsho ndre pulin nang ni nda haba u balam yo I ba umla penia u bom u timmi u kada hadu palat hadu bo Blei sengapangan sipin ibi hadu bo Blei u play ke sintor jong kada ukren uang balai me sho yang kini laisen balai me sho ang u kada de lada pipi shong u kada lada ukren u kada nganut ban au pin yap ler pin hap na jong kada pin pediap and hadu kata ka matla ke jingmut ko jong new prophet balam namar kala pen matla ke Jingpynkyntiew ke jong balak kala pen matla ke spa pertei but ngani tu pin the kren ke kada ka ong yo balam balai me sho nga gini laisen pipulina ke bible ke tin ke jong Blei balam ong namar ba phale benya nga a ba banganda dan ke wat lama ke ti jonga ngandala pom yap ye pamenta mudur te uya ni habat ke kada ka ba kren ken mau shu ba ke kada ka de ke bom kren ke kren ke kada banda dengi ngani tu pin la ngam tip chuk ngin long no ndrei u balam u ye kren be kada bat u ong ne kani ke kada ko ong balam ngam de ke kada jome halor ko nga jushong me jushong na du bangalalong ke jome adu menta ngala jule kum ni me menuru em u tu ong em nga kwap ngan ong fi u ye kren ka pen bet ke kada yo prophet kan hier ke kredan prophet adu kata balai fitip nda haba ke donut kam bet nda haba ke jing tmu kam bechu ani ki sngi shibun ba ni poi hangta ban nga kwa nga ngi fi nginum shakri yo Blei rinkat ba ke jing tmu go bakla ai ngin shakri yo Blei ni don lagi jong jing bakla ge jing em ni don lagi jing duna jing em hare ai ke jing tmu jong fi kan la go ba be je kama jong Blei
na shakri yo Blei bapi kwa pisa bapi kwa spa bapi kwa ke Jingpynkyntiew brio na mar wat ke Jingpynkyntiew jong brio ta ke point pat nga kwa nga nong fi shwa bangan pen kot kani ka pen poi yo pala ma ke jaka ka ba ere ke jingle ran o Blei play ke khamat jong ke kada play ke shintur jong ke kada but bo klem play ke khamat ke jong prophet but pi play sharo mo Blei play ke khamat jong pala baru yo ke kada bal Blei kunen wang ladam day na gani ke kada mela ya bal kuangan kada ni gani ni ke kraw jing shisha ngin si pet pat gani na mag por kam sha sho re ke point jung ga day habang crunch mag Jingpynkyntiew jong Blei ngabu gani ke speed breaker na ta jong fi wat ke Jingpynkyntiew jong ke brio pen bet ke motive ke jong fi na mag day ke pakla ba fin le kom ta tangin it wai bet fi gani ke por trying to why a Blei ni ke clip mat na kapenta ni ke brio ke bayos ngau ni ke chingikai ni kemen palat ni long excited a Blei ban shakri me nga kemen palat ke try ban shakri me ma wat apdeng ju ke jing apdeng ju ke jing shayale jing shagen pa jing shayino ni yo ikin try ba me kular ban penan buram me kular ban kentiu ngi ladangi yaine ban shakri me bara Blei be it ngi yo iru ye ke ba medale shisha ye ke brio chame me kentiu shisha at me kwaru ingi a Blei be it bangin long kumta ke try ke jing ya lenti try ngat wai nam tagi ni ke brio ke be yos ngau ye ne ai go try begin commandment shakri me but ba ki snap ini ke jing hikai kan ya rap ki begin sajo try men kan tiu ki agi liang baro but a Blei be it ai ngat wai ko pa begin wat ke jing kan tiu ke jing ke brio ba begin wat ke jing kan tiu ke jing boman de begin wat ke jing kan tiu ke bawan be tang na me Blei bo bishare ke peneng ke kandau try nga ai ngo ye me mes ngau ini ke jing tuai aga kerteng ke jong jisu mana nasran ni tuai amen. God bless you. God bless you.